Ka jingshah tuh, ka jingshah lute kaba khraw bha mynta ka dei ïa ka jinglong mynsiem. Ka jinglong mynsiem, ong ka jinglong mynsiem. Ka jinglong mynsiem ba bun mynta ki shah lute shah tuh noh. Khlem da sngewthuh, peit shane. Peit baroh shane ngan pyni ïa phi kane ka por ki khun jong U Blei. Ba bun ba ngim sngewthuh ïa kata ka jinghap noh jong ka jingngeit. Ïoannis u ong, mynno pha la hap noh kata ka jingngeit, kata ka jingïeit kaba nyngkong, bad hangno phi la pynjah noh? Da kylli kata ïa ngim tip hangno bad mynno, sngew ba ka biang de. Ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ngi donkam ban sngewthuh ïa kata. Ha kine ki sngi kaba mynta u Soitan u lute ïa ka jinglong mynsiem. Ong jinglong mynsiem. Peit, ka jinglong mynsiem kam dei kaba phi smat pule Baibl, sngap ha, wat nym sngewthuh bakla. Ka jingsmat pule Baibl, ka jingsmat tem guitar, ka jingsmat leit jingïaseng, kata kam dei ka jinglong mynsiem. Katu ka dei ka discipline kaba phi ju leh. Sngewthuh? Ka jinglong mynsiem ka kren ïa katu ka jinglong jong phi, ka mynsiem, spirit, your spirit with God's spirit. Sngewthuh? Ka mynsiem jong phi bad u mynsiem jong U Blei. Namar ha ka met jong U Blei don lai tylli. Spirit, soul and body. Amen. Ngi don ïa ka met kane kaba ngi lah ban trei. Nangta ngi don ïa ka jingim. Ka jingim lah ban ong tang kawei ka ktien, ka snam. Amen. Namar da pynïar noh ïa ka snam baroh u briew u ïap. Dei, ka jingim, nangta ngi don sa ïa ka mynsiem. Te peit shane ba ïeit jong U Blei. Ban ïadei bad U Blei ka khlem kren satia da kata ka jingim. Kam kren satia da kata ka doh, flesh ka jong phi. Sngewthuh? Da phi shu mynta phi shu pynmlien ban pule Baibl hynrei kata ka spirit ka khlem connect, ngan ong phi, kan ym don jingmut. Namar ba ka Baibl ong ka doh kan leit sha ka doh. Sngewthuh? Sha ka khyndew. Hynrei ka mynsiem keiñ. Ong ka mynsiem. Phi kynmaw ha kaba nyngkong U Blei u thaw ïa u Adam. Ynda u la dep thaw ïa ka Adam, u la long beit baroh tip top u Adam. U shu long beit, shu leit ai ding beit. Ai mynsiem ba im. Te ngi ïadei, ngi shakri ïa U Blei mut da katu ka inner man, ki ong uta u briew ba shapoh. Sngewthuh? Haleluya. Te nga kren mynta ym dei katu ka rukom ba shu pule Baibl, shu duwai kumtu, katu ka sense ka jong phi kaba phi shu sense, phi shu sngew kumtu, katu ka kren ïa ka soul. Hynrei long ka spirit kan deal bad kita ki divine, kiba long kiba kynja Blei, kiba kynja mynsiem, ka ïa deal bad U Blei. Phi ïohsngew ruh, phim dei ba phi sngew ha ka doh, phi sngew ha ka mynsiem ïa ka sur jong U Blei. Amen. Te dei na kane ka daw ba bun bah bun san ngi tlot, ngi shah lute ha ka jinglong mynsiem, balei? Soitan u trei ïa ka doh, sngewthuh. U trei ïa ka doh bad u pynjot ïa ka mynsiem. Haleluya. Pynpang ba shitom, pynthan, pynsngew ka jingbitar ruh kam dei na no. Ka dei beit na ka soul. Dei? Te ka soul bad ka doh, sorry, sorry, sorry. Ka jingim bad ka met ki ïa fight, ki pynjot ïa ka mynsiem. Sngewthuh ne em? Haleluya. Ka jingim, soul. Tang dang dang wei soul mo. Soul and body fight and kill the spirit. Sngewthuh? Namar ka soul ka decide te. Ki don ki dei ki jingkwah kumta da, ka dei ka jingim. Ka soul, dei? Te tu mut ka tyrwa ka doh, ngi sliang um, sliang ko um tang mut. Ka ïathuh ha kaei? Ha katu ka soul. Te katu soul leh kumno tu. Te ka spirit nangne ka ong, ym dei re, ym dei re. Hynrei kane ka soul ka leh kumno, ka kham jam ka doh, sngewthuh. Te mut ka kohnguh ïa ka doh mut jot ka mynsiem. Haleluya. Te ngan ong ïa phi, phi kham shai ba ïeit ha ka jinglong mynsiem ban sngewthuh bha ïa kata. Lymda phim sngewthuh ïa kata ka jinglong mynsiem, phi lah ban pule Baibl, phi lah ban duwai, phi lah ban ju leit tista ha jingïaseng, hynrei ngan ong phi, lada kata ka spirit, ka mynsiem hapoh jong phi ka khlem khiah, ngan ong ïa phi, sa ka pule Baibl phi khlem sngewthuh khyndiat ruh, dei ne em? Teng teng nang pule Baibl, ka jingmut jong phi ka nang batai shane shatai. Ka khlem don hangne khyndiat bad U Blei ruh. Amen. Nang ïohi pynban ïa kiei kiei, oh, nang khong briew, nang dom briew ruh ong tu. Dei ne em? Namar balei? Ka doh. Hynrei ngan ong ïa phi, da phi ailad ïa utu u briew ba shapoh jong phi, Uto un trei un im shait uto ngan ong ïa phi. Baroh ka biang beit. Da phi pule Baibl ruh ka tuid ka lung, da phi rwai ruh U Trai ruh ka laitluid ka kmen ka khia ka mynsiem. Haleluya. Haleluya. Namar ka mynsiem ong ka Baibl kan ym ïap. Amen. Ka mynsiem ka dei ka jong U Blei. Ha ka sngi ba dei kut mynsiem, ka mynsiem jong U Blei ka leit beit bad U Blei. Amen. Hynrei ka jingim jong phi shano? Ka khlem ong em ka mynsiem jong phi phi buh shano, ngi ktien Khasi te mo la sngew ba ka la dei lang kajuh. Te re ka ktien nongwei, ka soul haei phin buh ïa ka? Ka mynsiem te ka dei ka jong U Blei, ai U Blei em ïa ngi. Te ka leit bad U Blei, hynrei ka soul kan sakma. Ka doh te ka la leit haei? Ha khyndew. Te ka jingim ka soul jong phi shano? Te na kane ka daw ba ïa jong U Blei ngin ym dei ban ngin pynhun ïa ka doh. Sngewthuh? Ngi hap ban pynhun beit ïa ka jinglong mynsiem. Haleluya. To, nga ngeit te phi la shai katu, to mynta ngan pyni ïa phi. Peit. Ka jingshah tuh mynta ka dei ka jingshah tuh noh ha ka jingïasyllok. Ka jingïasyllok, sngewthuh. Phim lah ruh ba ïa jong U Blei, peit shane, nga kwah phin shai bha mynta ka sngi. Haba phi duwai, haba phi pule Baibl, phi ïadei da ka soul ne da ka body ne da ka spirit? Haba phi pule Baibl phi ïasyllok bad U Blei. Ngi wad ha khmat jong U Blei mut ngi hap ban wad beit ïa kaei ka jingdawa jong ka mynsiem. Amen. Namar nga ngeit phi sngewthuh beit uwei pa uwei haba phi pule Baibl, ka mynsiem ka ong beit pule biang. Dei ne em? Dei ne em? Hynrei ka doh ka ong beit, eh lah biang, peit ka por ka lah katto. Hap sa pule biang. Mano ba kren ïa katu? Ka doh. Te ba bun ba ngi pynkohnguh beit ïano? Ïa ka doh. Te da phi pynkohnguh ïa ka doh, hato kam sngewsih ka mynsiem? Namar peit ka mynsiem ka don kata ka connect bad U Blei. Kham shai ba u Paul ba uta u briew uba shapoh te. Te uwei pa uwei ngi don u briew uba shapoh, te mut ngi ïadei ha kaba kynja mynsiem da uta u briew uba shapoh. Amen. Ngin ym lah ban ïadei da une u briew ba shabar ha ka jingim ka jong ngi. Te ta ka daw ba jong U Blei nga ong phi, ka jingshah lute noh haba pule Baibl ruh, shah lute noh ha ka doh, shah lute noh u Soitan. Namar u Soitan u trei beit ïa ka doh. Sngewthuh? Trei beit ïa ka doh, pynpang pynsakhrai. Dei, shong dur pynsakhrai, pynkwah sa ïa kaei, kwah sa kaei, la sngew thait, la sngew lwait. Haba duwai ruh la sngew thait, sngew ang sa ham ruh katba nang duwai. Sngewthuh, kita ki dei kaba u Soitan u trei ïa ka doh, khnang ban pynjot ïa ka mynsiem. Namar peit shane ba ïa jong U Blei. Phi la lap haei ba U Blei u shah ban ktah ïa ka mynsiem? Bun sien bun wat, haba u Soitan u wan ban attack, u ju ong beit, men leh katba mon ïa ka doh hynrei ka mynsiem da lei lei. Amen. Ïa ka mynsiem la dep adong, sngewthuh. Namar kam dei te ka jong nga jong phi, sngewthuh, ka dei ka jong U Blei ba u shu buh ha nga phi. Amen. Te kaba mut ba u Soitan um ju trei ïa ka mynsiem, u trei beit ïa ka doh. Bad ba trei ïa ka doh, namar ka mynsiem, ka mynsiem ka shong ha ka doh ka jong ngi. Ta ka daw, lada ka doh ka tlot, dei na kata ka daw u Jisu u ong ba ka mynsiem ka tlot ka lwait. Ta ka daw ba ïa jong U Blei nga ong phi ba bun bah mynta ngin ym sngewthuh. Teng teng da ong ni tlot jinglong mynsiem ma. Ni sngew lwait. Phi da wad em, ka dei beit namar balei, ka daw ba ngi ailad ma ngi. Ngim ju ailad beit ïa kata ka jingkwah jong U Mynsiem Bakhuid. Nga sngewthuh bha te kane ïa lade ruh. Wat ba nga shakri U Trai kumne, nga ïaid sha khmat nga shakri U Trai ban duwai. Nga sngewthuh bha ïa kane. Kita ki jingïaleh, kita ki jingïatan. Te nga ju ong barabor, Trai nga dei ka jong me. Une u briew ba shapoh nga tyngkai bha. Teng teng da phi leh pop, phi pang ka doh ne pang hangne hapoh ne? Ha? Pang ka mynsiem, dei ne em? Khui. Hapoh ka don, balei? Ka jingïadei jong bad U Blei. Haleluya. Ngeit phi sngewthuh ïa kata. Ta ka daw ba ïeit ban jop ïa ka doh nga ong phi, kaba ong ka Baibl, ïaleh pyrshah. Haleluya. U Paul ong, phi khlem ïaleh pyrshah. Phi khlem pat ïaleh pyrshah haduh ban da mih snam. Te ka mut ïa ka doh, ba ka doh kan troiñ, ngi hap ban ïaleh pyrshah. Ka doh ka kwah ban thiah, ka mynsiem ka kwah ban khie duwai noh. Dei ne em? Ka doh ka kwah ban shane shatai bun kam, ka mynsiem ka la kwah, ka la dawa, leit ban ïamane lang noh ïa U Trai. Hynrei ba bun bah, bun bah, bun san ka long ba ngi shah lute, u Soitan u trei ïa ka doh, ka ïap ka mynsiem. Bad phi shane, ynda ka la ïap ka mynsiem, ka jingïadei bad U Blei, Hangto phi la sngewthuh, ki wan ki jingsngewthait, ki wan ki jingsngew daini, jingsngew dom briew, jingsngew bym beit dohnud, jingsngew khong khong, bun jait ki wan bad balei? Ka mynsiem ka la lynga. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, kane ka dei ka jingshah tuh shah lute kiba bun bha mynta ha ka jinglong kaba kynja mynsiem, tlot lawait noh. Teng teng i kumba shakri Blei dei beit kumto. Ngeit phi sngewthuh ïa kane. Shakri beit ïa U Blei, duwai beit ïa U Blei, kam don shuh te ka bor mynsiem, sngewthuh ne em? Bor mynsiem. Nga ju ong bha ïa kane, nga khlem kren ïa ka jingduwai, ka jingpule Baibl, ka bor mynsiem. Haleluya. Haba duwai um ju tuid ummat, um ju kang, um ju dem khohsiew, um ju nud ban rah kti, namar balei? Ka bor jingpynkhih na shapoh kam trei shuh, sngewthuh. Te mut ka trei beit tang kane ka soul, em, kata ka jingsngew jong ngi, ngi shu sngew hi, ka don ka jingtiplem, namar kane ka emotion ka wan na ka soul, mo? Ka emotion, desire, ka wan na ka soul. Mut, kiwei ruh ki ïa rah kti, dei shu rah kein. Madu ba batai, batai ka mynsiem ne soul ne? Spirit ne soul? Soul. Te mut ngi shu leh namar balei? Ka jingïatiplem te. Peit ki para bangeit ruh ki ïa rah, te nga ruh ym rah. Hynrei ka khlem dei ba ka mynsiem ka kren. Lada ka mynsiem ka kren, ngi klet ba u rah kti ne u rah kti ruh, u duwai ne um duwai ruh kiwei. Haba ka mynsiem ka dawa, phi la ïohi hangto ka mut ka mat, ka jingshad, ka jinglaitluid. Haleluya. Haleluya. Tang ka daw ba ïeit jong U Blei, nga ong phi ka ïapher. Ki briew kiba kynja mynsiem bad ki bym pat pdiang ban ïaid tang lynti ba kynja mynsiem, da kren ruh ka ïapher, ka ïalait shibun bha. Amen. Te ka jingshah lute kaba bun bha mynta ki briew ka dei ha kane ka rukom. Soitan u trei beit ka doh, ki khmat, ïohi, ïohsngew, kwah kata, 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 u trei beit kumto bad ka pynjot ïa ka jinglong mynsiem ba ïeit jong U Blei. Phi wan jingïaseng kumto ruh, wan jingïaseng ruh ka khlem tuid shuh, kam don ding shuh, sngewthuh. Haleluya. Ka khlem don ding shuh. Ngan ong ïa phi, ngi donkam ïa ka ding, dei ka jingshakri Blei, dei ne em? Kam donkam ding, haba ïalap donkam ding, ba rwai donkam ding, haba leh kano kano donkam ding. Te ka ding ka wan na kata u inner man. Uta u briew ba shapoh, haleluya. Lada une u briew ba shapoh u pluh, ngan ong ïa phi, pluh lang ka jingïaseng ruh. Phi pluh lang, ka react ka paw ha ka doh, sngewthuh. Te lada u inner man, uta u briew ba shapoh, ba la shah lute noh ha kane ka doh, ka la torture ïa une u briew ba shapoh, uta u la rit, u la rit, u la rit, u la jan ïap, u la im sa ta i sai hon, kumno ong ïa phi, kaba mut ba phi da shakri Blei, phi da duwai, ka la long beit tang shu pyndep beit. Phi ngeit ne phim ngeit, sa pyrshang bishar ma phi ïa ka jinglong Khristan, ïa ka jinglong mynsiem ba bun ki briew. Da phi ong kumno mynta, ki ong biang, baroh ki ong beit biang. Haleluya. Te ka daw ngi sa ong to ngin don ka jingithuh kaba kynja mynsiem. Biang te pule Baibl ym ju pep te bad ki step. Duwai ruh man ka miet ngim ju pep. Te nga khlem ong ïa kata ba ïeit jong U Blei. Te ka daw u Paul ong, lada tang ha kane ka jinglong phi kyrmen na U Khrist, phi long kiba kordit da ki briew baroh. Haleluya. Kaba mut ka jingshakri Blei kaba shisha mut ka dei beit na ka dohnud, da thrang beit hep hep. Ka long beit kum ha ka por ba dang shu kylla ba mut, sngewthuh. Ha por ba dang shu kylla ba mut, ani, ani, mdong kam ong mano mano, ka la kang, ka la ïam, ka la dem khohsiew, ka la pluh, ka la hir hir, ka thrang beit. Dei, ryngkat nang mih ki sngi bad ka lah beit ka doh, sngewthuh. Ka lah ka doh, ka wan sa katu ka jingbatai jong ka jingim te. Ka soul mo. Batai mut ïaid jingsngew noh. Ba bun ngi ïaid jingsngew. Ynda la ïaid jingsngew, ngi la ih kyndong ïa ka jingïadei mynsiem. Namar U Blei um lah ban ïadei bad ka doh jong ngi, sngewthuh mynsiem jong U Blei. Trei beit ha uta u briew ba shapoh jong ngi. Amen. Namar balei? U dei jong U Blei. Connect. Mo? Phi lah ba Baibl, the Spirit of Christ, the Spirit of God, and the Spirit of man. Phi ju lap ïa kata? Hada phi pule ktien Khasi phin sngewthuh than dei. Shu ong beit mynsiem baroh la mynsiem hi shatu. Hynrei ha ka Bible English ki ong beit the Spirit of Christ, of Jesus, and the Spirit of God, and Spirit of man. Te ngi hap ban sngewthuh. Te mut ngi ïadei, U Jisu ruh ma u long uba kynja mynsiem mut totally. The Spirit of Christ and Spirit of God connect. Sngewthuh? Te nga bad phi ruh, mynsiem jong nga bad mynsiem jong U Blei, ngi donkam ban ïa connect. Te haba phi connect, ki don kiei kiei kiba thymmai ha ka jingshakri Blei. Phi ïohi, phi sngew, phi pluh, phi dap mynsiem marwei, phi don revelation beit man ka por ba pule Bible. Haleluya. To ba ïeit jong U Blei, ngan ong phi, ngan pynkut ïa ka ktien kaba la ong phi naduh mynne. Ka jingshah lute kaba khraw mynta, ka jingshah tuh noh. Te kumno ngin leh haba ka CCTV ka khlem treikam? Haba kita ki German dogs ki khlem treikam? Te ngin leh kumno? Ngan ong ïa phi, to ngin ïa pule ïa ka ktien ka jong U Trai. Gospel ka jong u Ïoannis. Ngin ïa pule pynkut da kane ka ktien. Kane ka ktien kan ai mynsiem ïa ngi ki khun ka jong U Blei. Gospel ka jong u Ïoannis lynnong ba 10, dkhot kaba nyngkong haduh kaba 9. Wei, ar, lai. Amen. Haleluia. Phi shai nangne. Kumno ma ngin lap ïa uta u nongtuh jong nga jong phi? Ngi dei ban don tang kawei ka jubab ka long, ngi dei ban don ïa u jingkhang. Ong ba nga u jingkhang. Haleluia. U Jisu Khrist u dei u jingkhang jong nga bad jong phi. I am the door. Jisu u ong, I am the door. Nga long u jingkhang. Te ban beit jong U Blei ngan ong ïa phi, ban shem bad ban lap ba uta u nongtuh un ym ïoh ban wan tare, ban lusa, ban tuh noh ïa ka jinglong mynsiem, ïa ka jingim jong phi, ïa kine kiei kiei ba nga la kren ïa phi, ngan ong phi, tang kawei ka long, don ïa u jingkhang. Haba phi don ïa u jingkhang, ngan ong ïa phi, ma u un tip lut baroh khoit shaphang jong phi, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Balei ngin ym tip ïa kane, beit jong U Blei, ba bun ba ngin ym buh te ïa u Jisu ba un long u jingkhang? Teng teng ngi pynskhem pynban da ki snar, da ki hook ki jong ngi. Da wan pynkih mano mano ki ïing sah jong phi, ong, ani khot mistri, wan ai sa uwei u snar, wan ai sa uwei u hook, wan pynskhem ka jingkhang. Hynrei ngan ong ïa phi, ngi la dei ban khot ïa une u jingkhang. Haleluia. Haleluia. Namar la ong ba u bym rung lyngba na ka jingkhang, ba ngan ong phi, uta u la dei nongtuh. Bad u jingkhang un sa leh ïa kaba donkam. Haleluia. Amen. Ngim dei ban khuslai ma ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, kaei kaba ong, lada khlem u Jisu hi ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi, u Soitan uba dei u nongtuh u rung kat ba mon, ha ki kamra thiah jong ki briew ki rung. Ba bun ba, ba bun ki dei ki mynsiem bymman kiba trei mynta. Kiba la heh la sang ruh dang phet thiah khru khru. Don uwei ba wan duwai bad ka kmie, o la rangbah 27, 28 snem la rangbah ma. To dei ba met heh ba. Leit phet thiah beit, dap 8, 8 baje la leit phet thiah beit bad ka kmie na. Mei, mei, hei, ni mei. Leh beit kumne na, pli ruh dei ba lem ti phai beit na. Mei, mei. Ba leh ïa u sheptieng. Hana da khapbrip i kumne. Mei. Ka rikhi ka da ka kmie ong ni. Mynne mynmiet wan phet thiah nga 12 baje. Te shi miet ruh wan phet thiah ba nga 12 baje. Ong balei na da khlip. Ne. Da peit. Sngew da ki sen. Kata ka jingpynsngew Soitan de. Shuwa u dei u don tun to. Rong ba i jong Blei ka dei beit tang namar balei ba ngim don ïa u Trai. Duwai ruh, shuwa ban thiah. Trai, duwai ruh, Trai, na, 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 amen. Trai, thiah noh, thiah noh, sha me ne ka met, amen. Haei Trai don. Katu mut nga shu ong, kum ong ïa phi mynne, phi shu pyndep ba la mlien kiba ngeit. Hap ban duwai. Hynrei phi khlem la khot ïa u jingkhang. Ban ong Trai, kane ka kamra nga aiti sha me. Trai, kane ka jingkhang ka snam jong me ka don. Ngan thiah kane ka jingthiah ba tap da ka snam jong U Trai. Ngan thiah ha kane ka miet da ka jingkmen, ka phohsniew ïa kiei kiei ba kynja mynsiem. Thiah. Soitan ym don jaka ban pynsuit hangto. Haleluya. Namar balei? Don U Trai pang thiah baroh shi miet. Haleluya. Lem kumta ngan ong ïa phi. Soitan ha ki kamra thiah u rung ban pynjot. Lucha ïa kiba bun ki briew. Ha kine ki sngi kiba kumta mynsiem jingsheptieng. Don ki khynnah ba tang ar taïew lai taïew shi bnai bnai ruh ïoh mynsiem jingsheptieng sngew lyngngoh. Hana ka kmie da buh ha jingthiah tu nang mut treikam tu. Oh, da ïam. Da ïam ki sheptieng. Da la shi kmie. Ai kumta shi kumta balei mo. Sim. Phi. Nang phi da dok mynne u Soitan ym map te ïano ïano ruh. Duty jong u long tuh beit. Hynrei ki kmie ki kpa kiba ithuh ki wan sha ka jingduwai. Khiah ki khun. Haleluya. Khiah ïoh lait. Ba ïeit jong U Blei, kine ki dei ki sngi jong ka jingtuh, jong ka jinglute, ka jingshah lute kiba bun bha. Namar kata ki khun ki jong U Blei ngi donkam ban don ïa une u jingkhang uba kren ïa U Jisu Khrist. Amen. Kine kiei kiei kiba nga la pyni ïa phi, kine ki saw tylli ka jingshah lute, ka jingshah tuh. Tynrai baroh na ki lada phi don ïa U Trai, ngan ong phi lah biang. Trai u tip lut ïa ka jingim ka jong phi. Kumno phi long. Haleluya. Phi ruh phi thiah suk, phi thiah saiñ ha ka jingdon ryngkat jong U Trai. Ki jingkyrkhu jong U Trai ki don. Namar ka Baibl ong kaba mih shabar don jingkyrkhu, rung shapoh don jingkyrkhu, thiah don jingkyrkhu, ka bam don jingkyrkhu. Haleluya. Haba U Trai u don, hynrei lada khlem U Trai, ka jingim jong phi kan shu long terka kumto hi. Khlem don nongrim ei ei ruh em. Lynga pisa. Trai kyrkhu ïa kane.